Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai pi baro kini gilong ki kubor bam dagasngi. Ka blok umsning ka badan Hariboy district kalalong ka baay jing mentoy bahaya ki pat ba katay ka dong kathan na marha ki jing syakri jing ki nong tray bar ki officer ya ki shnong badang don ki badang rep dang riang. Menta katay ka blok ka yo yu officer bam day ukhasi kalawan ra ka jing iki pat ba banwan ya kendu ya utay u officer na markaktin ka thlit bam sngoto. Na kaliang kaseng hito Riboy District ha kacingyalam u Vice President ba Elvis Kersian Joint Secretary ba Krishan Bor Khamnayor ba Office Secretary ba Rishan Magdo tilalit banya kendu ya u habakran shikilat pathai kubor halor kajingwan shimti jeng u Abhishek Saini IAS officer kum u BDO ka umsning blok menta kasngi Arthric San Arhajar Arpulai ha gajaka uba Andrew Mirthong MCS ubang treitang kumba hapo live nai I balasya penkenria no menta. Na kaliang kaseng kapan pauru bagani kajingwan ban shimti uni u IAS officer klem kinu ki notifications baga sorkar ka jule habaya day ba kajing transfer yaki officer bahe kumki MCS IAS IPS bat kiwe. Menta singi penpar ke jing sulungo ba krawe ba kat u wei neki IAS officer o Abhishek Saini balawan ban shimtino aku mu block development officer hakane ko msting block ka jungi hajaka jungi ba Andrew Marthong ibade MCS te kai galong ko ba sulungo ba ka sarkar kat ba ka transfer lane ka shift yakini ki officer na ka wei ka jaka shakwei pa ka jaka ki da pa da ka notification lane da ka jingtho lane lamba ki newspaper lengba ki social media hari hakani kentio menta kane ka sarkar ka shule menti ne ka klempen chaya ki pajba ki dan haka denge jingdom dia ka jingwan rangkat kat u IAS officer jong ka sarkar India hakane ka block jongi tiko mena kaleng jongi ka seng ni pen pau ne ba ki pajba ki dot sipun ka jinge lada ngiyo da ki wei pat ki officer ki bam suthu ka keten ka thle amar kum ka block admin officer ni suthu ba ka dei ka jingdon kam jong pajba kanu kam barit eru unwan apo block dengan long kasem sibon ki jinge lada ngiyo da kini ka officer bam suthu keten te kat no lei ka jing benyo kawan menta nek pajba kalong ba ngila yo ta u jai beriu la jong ba su keten ba ngi batang apo arblai sisteng la pen kre no yu kalau jing shap kan re no lane jing shap pa no ya I ba Andrew Marthong ibade MCS ibadang batang arblai sisteng akan ka block jungi kalau ngi ka ba ngimla ban pedeng mo namar wat dai ki wei ki bam dai ki na ka jai beriu jungi la bu ki hadu sans nem lane rius nem ro re balai pa I menta tang apo arblai sisteng la pen kre no tigi kwa ka jing pensai na ka sarkar bakan ai ka notification lane ka no jing pensai na kaleng jungi hi tempa bang idon ka jidu nong ka bakraw ya ka jing pen kre no ya ini I Andrew Marthong ibade MCS benang batang arblai sisteng hakane ka block ka jungi ningkong ai tempa kolong ka ikane along ka ka history namata ka state ka jala jungi ba kadu IAS officer jong ka India unwan long tangkum you block officer kata kalong ka ba long sna history ka state ka jungi mo te ban kalong ka ba ngim kwa ka jing pensai na kaleng ka sengi pan ka jing sai na ka sarkar Meghalaya jungi ka sarkar ka jungi bakan ai ka jing pensai hato uni IAS officer balawan joint thmai menta unwan tang ban chu the experience dan ne bawan pet ya kata ka developmental grassroots jong ka blok ka jungi lani unwan katno banai lani katno snem hagani ka blok ka jungi te kuno ka senghi ni kwa ka jingshai na ka sarkar bakan aya kino ki notification lani kino ki jing pensai khang gi pajba jong ka dong ka than hi kinamsa ka umdum pa ka jing persya la da ka sarkar kale da ka mon la jong ban su perkria kini officer tang haki por badang kendia ro namar kan long ka jingdu nong ya pajba la da ngi sukliang man la ka por ya kini officer kaseng ka pau ka jing persya la da ka sarkar ka pensai lane kam ai kita ki notification halor kani ka benta hin ba seng hi kloi ben mi sakmat ben mi surak ben persya ya ka jingle mon jong ni ka sarkar